Henry kidan tangkat tu kan ni. Kibalat ho siapang ke Mary bat ucus. Tingginya apa kita tangkat tu kan ni. Kumangi pai nak ko gospel Matthias kalau yang menikong dekat ke bakat kendai. Matthias ningkong kan kendai. Henry Joseph utengah jangka ba udalong bahak bat manru banpin menaya ka haki brio ulam mud man pelat no jar yaka hagri gospel Matthias kalenang menikong dekat bakendai ong no ba u Joseph ulang ubahak man banpin menaya yaka haki brio bat ukwa ban pelat no jar ya kai kini kan igin mau kini haba kini kejing tho lat tho gadai nak daw kita ke kubur ke bawon lam kita skor jong Joseph ki kubur ki ba poi hak skor ke jong ni Joseph balong tengah jong ke Mary bau latip ba laong ba ni ke Mary kelapun yau khun kini ke Mary kelapun yau khun Tila da ko ni ke kum kata ka kubur kan wan hak skor ke jong ke jing snow ke jong uni Joseph sim latep ke belaja sim latep ke ba lalong sim latep ke ba kameri laya lekeren hele ke ba ulia snow ka long ba kameri ka lapon yoku lada manga mapi sibu idon ke samla neng idon usamla lala ong ya ka samla ka jongme ka lapon kun kumawas kau i sing ong kumayu trong sen kumno kan wanra ta ka jing lesi kan mi ka jing bitar lesi kan mi ka jing dom kumno kan ni kan pon kun haba ka kula nga ka i nga i ka nang ta lai don ta ka jing tek tien ong mangin salong silok sitna henry penbal minta kawan kata ka kubo ong kalapun kun lanang ipai nak tin ka jong blai ka kom bla kho hak kitab Deuteronomy nginum pule bra hak kitab Deuteronomy ka nong ka ba afway ka khot ka ba buat ter hadu ka nong ka ba aflai ka khot khat sao hang to ka kren chapang ta ke ka jing lese ka jing bambyang ka jing kinryang ane kano ka nom ta ka jing yahap ni ya bakla ka jing lang samla hakni ka kitab gede kata ka hukum ka bau blay ula ai ling bau Moses kalong ka ba perking ma kalong ka ba bahak po jeng jiu lada keno ka kentai kaya ham no shua ka jing syong kurem kala daya ka balin temau banyak kata daya ka hukum bau blay ula ai ling bau Moses kano ka kentai ka badu no ya ka jinglong sati jong ka shua ya ka jing kinte kurem la daya ka balin temau no babanyam ti haning ibat ka tien ka jong blay ka thu sipang ni u Joseph ulong breu ka tien ka jong blay no ulong ubah nang ka del no kwa ba an pin bena breu ya kata
ya ka ka Mary galo o Joseph qua let's say ban phai ne ban clear ya ka ba kilaya ding ba ba Joseph long ba qua ru ban penher keput ya kata ka ba ulaya snow ba ka Mary kalapun ko Beleng ong qua man penher keput nama ba let's say ngong pi lada kum kani ka kubor kan wan kum kani ka kubor nginya lani la ong yang ai pi oh ulok jeng pi ulaya don affair sin istai ma ulaya bahasa mla sitai kum kan sko pi oh dah kalok ke jeng pi oh kalaya poi bauta kalai syong ta kalai sita bauta kalai lai kai bauta kum kan so pi lada ong yang kesamla je pi oh kesamla jeng pi kalaya khon no way kum kan so kata kalong kata man kata kejing so kedua nut kepan Kawan kejing snosi, kawan kejing thang, nasi kawan kejing bitar, kawan kejing dom, kum kita kinwan ha pile, ha kejing. Lada kawan kejing dom, kejing bitar teng teng kamiru sakanu kanu ka ai kapa comes new let's say. Kan mi sakanu kanu kata ke baluan ra kan makan nang new susu. Kan don sekejing hala, kan don sekejing tem, kan don sekejing mai, kan don sekai bukan kita let's say what kejing show. Makan poi lu kepol. Bangin umla banyak rung yemi isu. Banyakkan banyak hana. Tihan ray kecil kejong boleh long tu. Ujung setiap ulang bahak. Bot kuah ban pen benai kita kata. Kuah lu ban keput. Nama lada kuah ban keput. Ya kemari udon kahak. Kum keketin kejong boleh lakren. Ke hukum kejong boleh bang masa kelakren. Lada lap kum kita kediu. Lap ban lenten mau. Haban dayap ladau Joseph ukwa ban pen hakpot ya kene ke Mary namal kata ka jingyo snow ka chu ula ban le ta kalong hapo ka an jong kichu kamdon gano ka jingte kamdon gano ka jing penrem yo Joseph nama uya kan kukat kum ka an ka jong kichu Henry ka ting ka ang jong play long Joseph kwa ban pen hakpot lala ulai snow kum kita ki khubor kakta ya jing long ka jung kakta ya kata ka jing snow ka jung kakta ya kata ka dono ka jung kakta ya ka jing le ran henry Joseph wa bane nang ta chi chu la dang i phai chu te le gi pai na ka chu ka gospel ka nin nong ni kong ka khat ka ba sao hang to ngi chi chu ya ta ka jing long ka jung Joseph long u bak loy bat kong u Joseph ulang u bak loy ban kong Krieng jong play ka ang ti habau Joseph ulaki nak batia ula le kumbala hukum angel try bal wasim hu ya katnga kajeng ye kum jo hani ngi menangi bau Joseph ulang bahak Joseph kwa ban pin kwa ban pin hel kpot Joseph kwa ban le ja ja e khon nang ta hang ni siu krieng ka jong play la batai ba bau Joseph ulang ubakloi ban kongu bat uba IT no
Compare what lada ka don ke cileran, compare lada ka don kata ke cingsakren, compare ka don kata ke cingsapai teman. How about angel try lo one but grand how Joseph. U Joseph ula kongo. Ho ni tiap kani kelak ban kata yang tak ka jinglong ka jingsngau ka jong. Baunya syong ba kata ka breu let's say hakata ka jingmot ka jong u. Kabalaya hap no generation. Kabreu kabam don ya kata kajing ini balu lesil ong kabreu kablas set kelai kum kita kelak wan kajing mot ke jong Joseph Henry Joseph sim lapet kita kan hoi rusu tu lada nge shong bakata kandon kajing ran kat kum kajikan jeng kijeu kandon kajing ran kandon kajing sakren kandon kajing sapai teman Henry kini ki boro Joseph labu salindet Long haba angel try lawan Joseph tak loy ban kongu ya ta kaktin. Compare kalong kumno kajak kumno. Ulak loy ban kongu bat ban le. Je kalong lu kajengkli ngai pi. Hatu ngila nem. Balong ki bak loy ban kongu. Yau play. Wala da kadon kajing leran. Wala ni mat kajing. Ni mat kajing sakren. Ni mat kajing sak dofti. Ni mat kajing sak kiai baro kebakta ya kalong rinyeng na jangas pi kebakta ya ke imlang salam kebakta ya ke yeng kesem kebakta ya kata no ya kata ka buram ke janga jo pi hakro ngi kloy ne mod ko ngu kumbau ni Joseph i ulalong uba kloy ka ting ka jong le na ulalong uba kloy ban ko ngu hatu ngi long ne ki ba kloy ban ko ngu kumbau Joseph